Da ka jingthoh phah u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya u Conrad K Sangma sha u Myntri Rangbah ka Chhattisgarh u Vishnu Deo Sai halor ka jingshah kem jong ki arngut ki sister na Kerala, ka Sister Vandana Francis bad ka Sister Pretty Mary, halor ka jingshah kynnoh kaba kyndit thret bad ka bym don nongrim halor ka jingkynnoh ka jingkhaïi briew. Ka jingpynshitom ïa ki riewniam ha kano kano ka jait kam don jaka ha ka jaitbynriew, ha ka ri synshar paidbah bad ka ri kaba don ka jingleh niam kaba laitluid, ha ka ri kaba kum ka ri India. Kum kine ki jingkynnoh bym don nongrim kim buh jingma tang ïa ka jingim bad ka jinglaitluid jong ki briew kiba lui lui, hynrei ki pynpaw ruh ïa ka rukom kaba pynkhuslai jong ka jingthmu ban i pher jingmut ïa ka niam, la ong u Conrad K Sangma. Na ka liang u Conrad K Sangma u la kyntu ruh ïa u CM ba don burom jong ka Chhattisgarh na ka bynta ka jingtohkit kaba hok ban weng noh ïa ka case lamler bad ban ïada ïa ka hok jong ki rit paid hapoh ka ri India.